Trubor nakaslem jong unongsan Hima. I will also request you. You can tell them more people will arrive. The whole of Yao will arrive now. They don't take action. But it all depends on you. No, but as an organization, we're very clear about our demands, and they're legitimate demands. Our protest is constitutional. We're not worried. No. We just want to clear this area here, no? Kung kanan delegation spot. Kalau kum ni, jing sisa kini Nongmihkhmat hang ni, Kiba dari Peit ke Urban Affairs, Ngam Tharai Kiba tiaw ni Sngewthuh ya kaan. Kinda semudon kam maki ban kendu yang ni bangin batai, bakin tip bajayu hamadan, bakum no ke don ke jing penkhany an, ni kloy ban lek keren. Ndai menta ka demand ni ru kalong ba ka di bandon ka immediate provisional town vending committee, mangingi ni ki kot jang ta committee mudur mapi. Kisor jongi klam sngap. Isule marway kuntu kalau along bian kalau along against all the orders of the court kalau along kum bakin yalam thame ekipen thame baki yalam baklai ka court ro kadi ka sarkar ka belong answerable sa ka court mangiting iskwa bet bakan ya bet ka an ndai bakin su le tang dep namal ba pitet hi kinadan ki an maknaro ladam pentri kam tikna kin bon ki basim kabu ya ka an तो kalau don yang menurut communication na sekretariat berarti Pak Don re atau pinpa kan no gajing yu bani kelu iki don kata gajing kelu bani keren ngetir menin ngila tho ka shiti sa Urban Affairs Minister ban ong ba khot ka file na provisional town vending committee but naka municipal authorities but naka urban authorities khot ka file ka ba nadu ar hajar kan reu nang bakin Sngewthuh kani gajinya ki gede ai kan nongrim jo kani gajinya ki bat khamtam bakin tip tu kisithi ki bangia tho hakini kisngi baladep ban kedau ba balai ka don gajing ko aba trikam bat balai ba hapan penbet ti ngatrai ki hapan dep kamram sama ki hapule kwat so dia ka pet ki kisithi namal apun kisithi bangi pha nilai kim jia pule banya kim jia pelejimut kasapoi pelesani ba ki riu madan ki hapya ki hapan dawai ki hok kum kan ngelam di vendo atau pinle kum pin song ba yani kan bampagyo kan wono ka jubam mendai ka jubam ka dei ba kat kim pat pentri kam hok ya ka an dei mangi ni dei member PTVC ku mangong dei mangi ban yara yang penting dei ki cham ngap yang ni ti kalong kala apa bi sai ka jelai bro ko wei but hadu bakin da pentri tik pat hek em ngin yai peteng me ki jing ya ki haki harukom kat kumbala ai daka ai ti sensaringi panyaki te hadu mentale le ngi la cooperate ka sarkar te mangiru ba penwan lam ya kan ka an ni ha lam me galaya ban ni cooperate ka sarkar ngai la daka sarkar ka kwa ban sim ka bu ba ban henya ka an te ngi num cooperate we will have a non cooperation movement and kata kala ban sim ka no ka form